Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini longi khubor bamda kasni. Karkom ki khubor balayo bandum layatu baka parti Congress hakasni balang kala pynbna hakasni balang ban pynlong ya ka ralli balatip kerteng kum ka Bharat Nyay Yatra ha ka jingalam jong Rahul Gandhi ka ban sedang narthan chatai lammi ngi jong ki India na jilla Manipur ban kut par haki benta sep ngi jong kri kata ka nongba Mumbai. Kani ka yatra kanong haki khat sautli ki jilla jong kri bat prap santli ki district ka ban sedang ha ka khat sautri unai kelalingkon bat kut bat ha ka arfautri jong unai leber Haga bakalinti banyat kalong ke 2,000 kilometer na Manipur, Nagaland, Assam, Meghalaya, West Bengal, Bihar, Jharkhand, Orissa, Chhattisgarh, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Rajasthan, Gujarat dan Maharashtra. Hagasni sedang jongani ka rally on kawe lamado President jong ka Parti Congress Mallikarjun Kharge hanong ba Imphal jong ka jilla Manipur haga khat South Rik ukalalingkon 8,000 South.